Mitharay promise batu Livingstone. Kila ban kelat ya kan ni? Kata terkasih ngatikan. Saya am beliau. Bagi beliau ndola temian kilong biang kelung. Kini baru armut laki samla biang. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nakamta ka nursing but paramedical course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kipulit kila yai biteng biang ya ka jingkhanra bat talasi ya ki kali ba penken an. Menin kamiet kipulit kila pha lai phongut kipulit traffic bat khat sangut ki special operation team man talasi kali halai mukra police point. Bat layarap lang kipulit ag darbar snong lai mukra. Hagani ka jing talasi kipulit kila lab babun na kinongnya kali ki dei blabuat. Ki danru ki waipat ki jing penken an jo ki try kali. Kipulit kila ya lum silak siteng na ka jing dan kuna na ki kali ba penken an. Hagani ka jing talasi kali ka wai skuti kila janrat i wai pulit UV constable o SM sangma dag jing mu ban pet krat na ka jaka. Lapan ngat kandon an yu nongnya jong ka skuti. Sebab competition jungi kam judai ka touch dan kam kodyat madiat, they are never our competition. Competition jungi kedai mengi para guest house, para instay, para homestay. Kaya mengisak sedang di email pa jong apa di amba yang penkala no syaka guest house lah neka homestay kan. Por bangi penkala ngi ai kerteng ka orange homestay. Pingi sedang sya no ka 4 rooms. Tang ba naka 4 rooms ni sutho ba ma nomor ni dang kam shu ki rooms ke ni lala ban expand nak daw ka floor jong ki torres ila sedang bon ading in sala ban expand jo showroom at current ni dan khatsan do habawan kun kini kita kum mga ngonong mo mga puli for Institute of Hotel Management kun kini ki big companies ba wan shini kalong big opportunities hingi ki youth bangin yo company ha jaka bangin like shabar bangin tap placement shabar ma ha bangin la dak puli Tinggi jaka bangin tap shabar ni layo ban tap aka state la jong kitores kilong la ka jong ka segment ma uba kambet kambiang oleh sa he'll go for touch lane who want that luxury experience oleh touch budget travelers kilai hakim hotel tekidan ki middle class ki kwa ban sa ha pem kini ki instay ki tang kata ngala ban bes bekam dan jing thot iro yangi ngai baka acknowledge tot ya baro homestays owners lani ki instay lani kiwai ki bentaro recently ngadang shu receive kawai ka award ma katin ba ka gold award jang tu sustainable Indian tourism New York ka orange instay ma to ka kwa tekan ka ni kawai ka pani ba ka government hi ka acknowledge lot ya baro ka try ban promote lot ya baro